Uwei u samla rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Banteibor Jyrwa u la khlad noh na kane ka sla pyrthei hadien ba u la hap na jrong ka building jong ka Synod College ha ka janmiet jong ka 13 tarik u Ïaïong. Une u samla rangbah u la hap na ka mala kaba san katba u dang bylla ñiad rong ha kane ka college bad u dei na ka dong Wahktieh jong ka shnong Mawpat. Hah? Nga don to hapoh kamra, nga sah. Nga sah hapoh kamra, nga ong mih noh. Te kumno phi kloi ban mih shabar ba phi Nga ong mih noh. Namar nga dep. Tang kumta. Phi ïohsngew sawa phi i ba la phi snam. Ha, sawa. Sawa thlop. Phi peit ïa ka jaka. Nga peit. Nga leit noh ha ïing. Tang i phi snam la phi shi ïing. Ha? Phi peit shi ïing tang phi snam. Nga peit noh ha ïing. Em, ngam ruh ha ïing, nga shu peit noh to ïing namar bym don briew te nga. Phi khlem la briew. Ha? Khlem la briew. Ki sa wan, ki sa ïohsngew baroh khoit ki wan peit hadien trai. La wan nga na to, nga wan sar nga khang noh, ki khang noh. Te la don bun khan ki briew. Te nga peit nga khang noh kane. Oh. Nga khang noh kane, nga ïa to, to. Nga wan la dep ngan wan noh, ngan mih noh mo. Te, sut thlap nga mih pat de, nga shu mih noh to. Phi mih ne? Hah? Phi mih ne? Ha, nga, em, nga mih nangne nga ïaid wut nga khan peit shuh namar nga ïohi ka lynken snam. Nga shu mih beit, nga shu mar noh ha to hapoh parking, nga khlem ruh ha ïing ruh. Ngi nang ïa shongkai hapoh, ngi nang shongthait. Tu pat nang ñiad rong paya te hadien nangta pat ngi shu i saba, sngew ba, u la hap shuh shapoh, i saba la don sha madan. Phi peit. Madan. Phi snam. Batai long kumno? Thiah lyndang ne kumno? Thiah pynlut. Dei khynnah ba nai? Na Mawpat nga sngew ki ong mo na Mawpat, namar nga ruh nga nang wan trei shaphang hangne te ngam da pat da tip bha tip ka dong aïu hynrei kumba ki ïathuh te ki ong sa Mawpat. Ki para ba ïa ñiad rong lang bad u ki la pynkit marmar ïa u sha Gordon Roberts Hospital Jaïaw, hynrei tang hadien katto katne une u rangbah u la khlad noh ha kane hi ka hospital. U Bah Banteibor uba dang ha ka rta kaba 23 snem u la ïeh noh shadien ïa ka kurim bad arngut ki khun. Na ka jingïathuh kiba ïatrei lang bad u ki la ong ba la bthah ïa u ban teh tyllai ha ka por ba u ñiad rong ha ka bynta ba syier bad ba shajrong eh jong ka college. Hynrei um shym la teh tyllai satia ha kane ka jaka kaba noh sharing. Ñiad kumtu khajoh kumtu shajrong kan. Khajoh shajrong i mat king ba ïong kynsan te shu hap beit pding. Long kumno ngam nang ong sre tu por ba i hap te shu peit tu por ba hap i shu kajih tu. Por ba i mut pynbeit snen kjat kumtu ne kumno ne. I kot shu man. Kylla beit shadien ka. Em ka long ba u jngoh kumtu te ïoh tu ba la dep ñiad. Ka long king ba ïong man, ka wan king ba ïong. Phi dei ba trei lang? Hooid, ïa trei lang, ïa ñiad lang. I hap da pynlut ne da kumno? I hap da dien. Khlem lut beit shuh ngi la shu i ba ïoh kumtu ngi la. Shapoh te i hap da kumno, ïa ta namar beit shuh ngan i tang ba i hap na jrong. Khu ka dong. Ka pynlong snam. Hooid. Snam lei pu. Sah shano? Mawpat. Kyrteng kumno? Kyrteng pat. Ong ba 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 ba. Ba mynne shuwa ba kin leit ñiad hangtu hapoh ba long syier te mo, which ka ban long hap te nga ong da teh tu tyllai te, don tyllai te nga leit thied na sha ïew te mo. Nga leit thied nga wanrah hangtei te. La wanrah hangtei nga ong da phi la leit mut ban leit ñiad hangtu te sa teh mo tyllai. Da phi la dep teh tyllai te long kham shngaiñ te. Ïa lade. Te ïa lade pat de nga mih noh nangtu nga leit noh shatei sha Nongpdeng. Nga poi sha Nongpdeng dei poi phone noh ïa nga ba la hap. Ta te nga sa wan mareh kein na shatei shane. Kyrteng u i phi tip? Iti ngam tip kyrteng kein, sha ïa khot i tang ba ba hi. Dei na Mawpat. Phi ïoh khubor kumno ba ngi jingja pat? Ïoh khubor pyntip na ïing ki phone ïa nga ba ong ba wan sha hapoh hospital hapoh Robert ki la i hap na jrong ïing tang tip sano mo nga shu mih beit na ïew ong ta wan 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 shane. La don khun ne? Arngut. Arngut.